video jong uwei u briew uba pyndonkam da ka umbiah ban shet ata kynthah ha Modi Nagar ha Ghaziabad ka la saphriang ha ki social media. Kane ka video ka dei na ka jaka ïathoh shongkurim ha Govindpuri Colony, ha kaba la ïohi ïa une u briew uba pyndonkam da ka umbiah jong u ban shet ata kynthah. Kane ka video ka la pynbitar ïa ki paidbah kiba la dawa ba dei ban pynsaja da kaba tyngeh. Ki pulit ki la sdang ban tohkit ban ïoh kem ïa une u briew. Ha ka video, une uba la shah kynnoh u la tylliat ïa u ata halor ka umbiah jong u ha shuwa ban shet. Kane ka video ka dei naduh ar sngi mynshuwa bad ka la saphriang mynta. Kum kane ka jia teng ha ka jylla mynshuwa ha u snem ba la lah, ka video jong ki briew kiba biah halor u ata ka la saphriang na ka shnong Dausa, Banjarpur. Ki pulit ki la pynngat mukotduma bad set patok ïa ki arngut kiba shah kynnoh.